Luar ka Batesi TV, ka undi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ba abna parit kaban kong kabang kwa ban tip na phi kalong ba phin introduce ba phin pensyai khindiat phangani ka MLM ka ba phi mu kwa ban kram thasni ka MLM lani ki pyramid scheme bon ki tip kum ki pyramid scheme affiliate marketing ki khot LD ki khot ting ki khot digital marketing, even though digital marketing ka pair nama ki bon ki kam digital marketing ro tama kani kam dei kata MLM ka mod multi level marketing. Okay, so basically kadi ka khtien ki supanan kam. Okay, kidon ki level hakaba udon buru na jrong lani ka tu ka ningon na jrong, but ki penrung ki way ki bathamai syakani ka structure lani ka seng jongki penrung kitu ki bahapo ki penrung si ki way, but bon sen kitu ki bahap try dai ki di maki ki bahap ban kit ki jing ye ki jing it ki ba kini ki bana jrong ki bo haki kata kamut ba, let's say ki don kata ka product bon sen kenong ni don kata ka product kala bende umar pihak bende ki tiar kitar jongki pila ban hapru bende ki service kum ki kita ki training course mo kini baru ada ki kom trekam jongki napi pet banyak bah hakalan business hi, it makes no business sense kum ong pareng mo kam dan jingmut namar ba ngan chuai nuksa kum utau tiar jongki re bon sem ki terwa supai ba pila ban pet kum ka Amway Vestige but ki mo bon sen napi nujor ba ka dor jong kitu ki product bikira maki but kini ki way ki ba piyo na ki dukan kandish posha let's say kat sansha kador te bon sing bude hu unet be tu ba khamtat am ha dukan te ki pada kile kum noi ka bot jung ki kam dei ban de yu tu mar so paidbah ka bot jung ki ka dei ban penrungi ki breu hakani ka permit ken kum bang ong pita ki don kini ki kerdan tu ban ajrong ubasdang ningkong ude mu ba kloi ban yo ba ka pisah ken ude mu ba yo khambon itu ba khamapo le se yo khamduna but kitu ba sapo later bon ki kilos ka pisa te kini ki babon kini ki ba penkiu ye kini ki ba duna sajrong ken kini ba khengiat ngot ajrong te kani ka problem namar ba balai ni iba hakini ki sngi menta khamtam ya hakini ki por hakba ki kerdu kam ki jam ki breu kini ki MLM kini ki pyramid scheme ki one so paidbah khamtam ki samla ki one but ki thok ha banong mong ki thok but ki ong ba MP pila ban kamai kumta bali pin ape sarkar bali pin ape kita ki kam traditional ki siong bali ko traditional work ki juang kumta tama ka basusi ka dei ba haji sisa ubabun do dai ne kitu ki breu udu ba sa thok sura bon ba ki breu ki sa thok pisa tama bon ki breu ki let's say ki pai kan program ki ngap jar no ki le ran tengah prenga one menta khnang ban pe chlore ki but hagju poru ban ai awareness halor ka jingma jung ni MLM namar ba kum ngong phi kamdi su ko bakai ka jing tu pisa jung ki but ngah pen kam ni kitien ki laban pen kam ko moi kitien ki laban jali ja umang ne tangba kadi ka jing tu it is fraud investigate junga ka jing wat benya junga dai nga sem kidon ar lai jat mo gibreo bakini ki MLM kini ki agent jung ki MLM ki wat ka way way judge uday ubreu barang susang tray let's say barang khana arpo nyaw arpo pra ki barang susdang ki bamda tip hai ka parthai kim su thu kum nu ka tray kam ka pisa kin let shaki kinong oh phila tray kuminas kin bun maginas ki basa thok ma bangalam nama ki don ka pisa ma kati te kin let kinong be oh phila tray kuminas phi ka nu simnai oh kata blai phi pin jinjarel dia kat ne phi don lai lak sau lak be phila safe ai sangi in pen kiu posha yang ni ka pisa jumpi te kitu kidi kiwe group bakim tip ni kidang long lui kidang biet jinjan te sakiwe pada ki balak hamlang ba ru kidon wat ki bre balak hamlang kham start ru kidon ki pen biet je ki pada ka ba kumta ken jing lalot ka jing kwa ka pisa ka ba he kloi kamdon ka nu ka business ru kabala ban he kumaki kular kini ki MLM kini ki agent
Mdan manu bala ban kular kumta. Pila ban bu Ambani bu Adani ro kinumla ban kular ya pi kumakular maki. Teka basusi kare kata pada hakajing lalot bisa kibreu jungi ru ngahapan ong kata nai lalot. Pihak ban perkat bah apa ngatip pidon kata kajing artatien hapo pi yo sngo ki baki keren. Namal ban pi singap le pi sa shamba kibun baki ki bam miham. Kajing keren jungi kam make sense ku mong pareng kam don kajing mut. Tangba ha kajing yo sngo arlak kan kelas paulak hangta ken babun baki ngop. Tengah pada ngalai kita ki pattern ni bun sen ki breu ki bangakan page online kilong kumta bapli nga sene ki tamba hagajo upor de kini ki MLM kini ki agent MLM de ki breu ki basatar bha ki nang bha kuno ban pinbiet ki breu kin shong ba pi si kin tash teng kin pentron ni ka jing pekat jong pi karu nama kin batai kin khana kin ai kita kin ya ki subang bha ba karu ai hadin si tash teng pilat kan ko pila beria ki kman nama ki la skren let's say pila suang beto ai ngan ai sai pingan tap no ka check up here kumta ki terap ki breu ngan ai nuksa biang kita ki artli ki nuksa banga ong menema ka way ka product ki don ki badi ki sabon ki shampoo ki jingdi ki baremha okay kumang ong peter long pinyen ujor ba ki ba piyo na dukan ki dei kumach pau khatsan sha okay ka do pale pin thiet kata tama kinang katlia jung ki babang bhata kitien nung ki bat thiang te ki wan su paidbah ki wan si ni ki balui ki babet rule se pilan ong kin wan kin pen ngop kin ong bet pet kani ka mare kala ban pen MP kata snam kan ai jing ko jing kya kum da kin tok epi te pi ru pen nge pen ong kala ban dei ma haji sha pila thir mar bomdan value bomdan kanunu ka dor kadai ki thiet makiru ki thiet na company ai ra but ki pun ki ka to dor ka MRP te ki wan cha phi ki ong phi ru lada phi deu nu mar ubre thiet be na mar ba ulong kum tam don tak jadu mentor hapo chung te ki bre pala ki nya je kata ki lej but ki persang mende nu mar ki la mende ningkong ning sap ki la mende ki yo nang spa ngut kin yo ningkong shwa kin yo riu po nyu pungut kin thiet kaban nang ya ka por nang hian kam long kum ki mar na dukan ti ki mar ka demand ka don bet ubri thiet magi un thiet bet kini ki mar hadien ka tu ne bana phisi ki sanang hiar ka demand ma ki la rem palat mdom bala ban thiet te hang tu pada namar ba phila kiu ki kardan dong ki la khen phi kum ki partner la ni kum ki affiliate associate ki don ki keteng don lo ken ong are phila le ba phia ban maintain be kan ka level ke ai wajah bon ki bro ki hap thiet be nalade kim dia su pat ba ki thiet hi dalade ba kin yo kita ki rewards kin yo kata khusnam ba ki de kita ki top marketer ne kumta ter kinang ba ban thok ik pat ba ta Kidon ki badi kini ki dictionary la ni ki kot pulir ro. Kidi gitu. ya so ngam da tip bhai kata ma namar ba ya ki kot ngam pad da samthan okay handai ki mar kum ki mar jing di ki mar bam ki products ki don ki badi okay and it's worked very ki don ki company ki bla lai pau nam kamut ba ki de ki ba bet tama ki don ki bla ne beta nama ki nang ban ben biet ki biro ki nang si nang ban kro ki ba thmai ro nama ki barem bun ki la phet te to kata ka wei ta du mar ba phi don ka ti phi hi dalade saka wei ka ba ngai menta gini ka tu ne sam kham tam ina din covid kadi kata ka jingkular halor ka training kaniri kadi ka ba khamma su nama ka training kum ka jing puli jing puthi kamde ke phila ban su yo kadi ka badon hapo jong phi te kani kadi ka but ka ba sniu tam kila su thu te ba kim don kam su ban pniu to mar nu mar ko mong phi musayar be Pilam kata. Pilang kata menta ki IP kata ka training kin IP kata ka platform kiong kani ka platform ka best ba pila ban market ya kita ki Apple ki Amazon ki kin kular kum tama lada phi chum ka training jungi pinyo platform ban nom ta ka training jo ki di kanu lailak saulak si banai si training okay artat ngan ongi phi
lailak saulak pilayo ka jingnang jing start ka babiang ha ka university ha ka college ka top ha. Tama kini pada de pila lej kata ka training bon ki breu pila ban wat hi na ladero. Bon ma ki breu balej ka training hadiang ka to ki sesuatu yang are kani di su copy paste kani ka di su ki su shna men ban ai training men step te hang tu pada bon ki breu re kumang ong pi ki le ran ki sungo po el de nama ki la sa thok ki sngap jar na kwa ban ken tu ki bekem di ban sam jar lara ki sham kum gini jai breu ki di ban FIR okay FIR wood kan jenjar tang ba pi hab ban stang namar ba pi adai ki we ro ki bahadian menta baling awan kum ne ru bang akwa ban ai kan ni ka awareness namang la i bon ba ki breu ki sa thok ta ki bon ba kini ki breu ki ba thok re phi ban sto ki di ki breu ki bam dan jing le ran ki tip te ba ki la thok phongot ma ki i sis pa ngot khaman ki tip ba phi ser phinis kam jar nama kata ki le ba ki hal bi kum kham jai kani ka problem te mentang hi ban pen patnyo kata ka jing sab jar jungi ni ban break silence but ni ban one sa khamal ban ya tho ki khana gan khama ki we ru ken so tho kum no ban kum no ban lap ki ni ki nong thok kadai ka bajinjar mo nama ba khadu kharwai kadai ru ka mon jong ki breu bakin rung hi dalade ka jinjar bhaya ka ain ru bakan sim action wood namar ba pirung hi ta kata ka problem to of course ngila ban don lukanya ba pisa yalam bakla baki ya tho kumne kumtai namar kata ngapoi biang benrap yang ba ladang ni tip yaki ngila tip lupa ba ni crunchy krane kan siarap namar kini ru kinsa betuj ba yawi singi kinomla ban su yai bi kumne kila stok ki biru dei kharu kharwai kinsa betuj bat kinsa ngat ka an te minta kumta ko mong pi ka problem ka dei ba bon gi breu bat kini ru kini ki ejen lu ki ya thu ki pen su thu baklai ki ong ba pet phi la menjur hi dala de te phi ba sain te kumno phin IFIR nga kumno phin lech ka an prasa nga phi te barung atakin pha soi PKA nama kata kadai ka buj ko ba kraw ha kila nang kumno ban pen ka me ka kot ka slai ka an du let's say te tangba shwa bakin kumangong phi shwa bakin pois kata ka ero de kin sabut je wisngi shwa bakin pois kata ka ket ka ba hajrong do kin sabut bat kan bha bat ngala request ru saka Meghalaya police ba kidiban bo ka database kidiban lumlut I keteng jung ini gibreu khanang ba lada kila ka neru hakawi ka si kin sali join saka we ka MLM mo kisilia kumta kim jung ne ra tang hakawi mentau sansnem ngala tre ka ne we ngala sang I ba gibreu kila sang salia kila sang krensneo ngan pet non ani ngan lit sa ka we hang ta continue bet ka jing thok ki kanang peteng bet tang ban da don ka database ngitip pen nu breu ula ju thok men shwa ya kat ningon mentau la poisonish we ngila la ban trap te ki namar kini ki biro no phem trap de ngan ong phi kom phi ong menero la ar phu lai phu snam de cute kin mi beta ki long kum phila pom ka we ka khle mi sa ar likely ni ha ban stang menta ban raise ka awareness ya ki breu bagi ban su tho kum no ki tre kam te kini biro ka panga susi badai kadai bangai ihi balai bangar ngami khaman bangai ihi de khamat jong la jong ya ki breu ki bam dan pisa ki breu bapli don mu palok jonga ubana sa nong kanong ubana sa nong long ba palat ya mairang lu artar ulang apa ke ya kadai ki ke berjenjar ba ban lum pisa lailak tamah ka shi khlebman ula dulu ta pisa kini ki jat jingjari ki di bapen dom ha ngata bat ngala rai ru ngan hiar thmai ni breu na kata kadau namar ba kilet bat khamta me gini ki breu ki bas thu phareng khinyan so tama kim de ki breu ki batre ha lan business ani ki bam da tip than ni ka pisa pilan kumnu ka yat kumnu ka trikam tipin batai kini ki ejen ne ani ka dika ba bas bata pin ngom bet an ong phi ki bon breu ha po secretary ki bon ki bangop Arta ngala request ya chief secretary ru ba subha pan ai notification ba
hapo ka sarkar hingim di bansa kini ki MLMs kini ki jat rukom trekam namar ba ka dek kabam yaha okay namar ba hapo kumut jong hatrai kumut jong sarkari kini ki dang trekam namar ba kumangong pi ka dei kata fast money banyo kloy pisa te ha way aru nyo kan tamang bobon tu un hap siu mau ta te kabasosi ka kata khamda me nang I ki barang ki ba hakani ka juk menta ta ba jinjar ba ka pisa Meghalaya ngai I ba ki bre sha thok me nang dom namna sa lada kini ki MLM kini ki pyramid scheme kini ki jingturwa jong kini ki agent kini ki babhalu ka ta re balai bi ki IAS officer kim tha pisa ba ki balai bi ki minister ba ki MLA kim tha pisa ba ki balai ki wat ba ki tu ki bare bare namar ba ki tip ba phi phin skam jar ki tip ru ba ki lan nyon ne phi I nama ki kham nang kham sat ma ki ta ma kim nuot I ki badon ha ka bor kim nuot I bre won pisa namar balai ki tip ba lara bakla ba ki tu kin chat nyon kala te kawai ka rukom ba phin kyar na kini gibreo ka dei ba lada phi sha khot lada ki khot phi ka no ka jaka ba kinja ha kan no ka restaurant ka no ka hotel kin shong to wanum ngop than ha ka ta ka riam ka bet jong ki bon ki kin deng ka baju ba ha kin ba iPhone kin ba ani ka tai ha phem tup kum no ki kamai pisa okay kita ki ditang ki jing pen I sha phi phi de ban so tho ba lada hapo men sim no phi don ka jing artatien wanum le wanum ta pisa ki ni gibreo namar ba ki perkhat ya kata ta ki kwa ban pen ja I tu jing artatien jom phi kin shong bat phi ki kenta kin phone si phone man ka singi kin phone bat ka jing tre system ju kini kam dei bakai bakin da tre system kum ni dei ki la long property lon hakan no ka kam ka babet tamba I ki paidbah pada ki diban sutu kata ta pa lada kadon kanur no ka business ha ka ba phi ha ban thapisa ha ka ba ki ong ba phi pin la ban earn phi la ban kamai kata ta ap shwa long show ba dakar ong chai mi le ong ap ni ki kin sawan bet kin wan tur bet kin pha kriki kin ne kriki bet kin ong bet wot kala chan khang kanika kabuk siar kanika jingkhang phenum yo shu kanika kabuk siar hang tare ki le khanang namar ba ki kwai pi befin wot befin sain wat nom long kumta mele lada ka de ka ba la sai ru kan dan la si singi ru kan dan long ba jai jai per khat ba lada pidon ka jing artatin jing ang nu ru pilan di chau sanga pila ban wat information ni gibreu klinik pulet ru la ni klinik bahayam basam klina bun ngot mde tang ba phin song tang phi bi ti parlok ba yala me piang to lani kat tu ka de ngot phemde ban la sop phi de ban sngap yala dia yala kamin siam lada song song suk wanum le